Ni pedang subhai pi baro ha puli khobor sngap sipang. Kijing pentip badon kam. Husiar na kajing jor kajing hap slap. Ka office trikam jong ka additional deputy commissioner and CEO DDMA kala pelat jing tip ban maham ya kipat ba bakan don kajing jor slap ka bajur hakinik sengi. Lakan tu ya kipat ba ban husiar ban light na kano kajing ma kentup kitu kibriu ki basyong hajan ki rutwa kidon kam ban long ki ba husiar. Omdai banyak kali haki surak baslai bat kumju ru hajan ki jaka badon kinar elektrik ban light na kajing ma jong kajing im. Kimat bakongsan na kenjat syai. Kumba sispa arpotuli ki CCTV hakeleng ka silong ki baklem trikam syu. Larai banweng na ka MDA, syong sa ha kaseng kami, ong uba hek bat ba Ernest. Klat away accident hasurok lang kerdam. Menjur uba adel bat ban hersuki, ban yasuk bat uba pendam. Jenrat kirunar ya kadukan hamat peran, rong tu ya ki mobile remdor. Kila depe lai teli kidukan hanong po, suba basyak thang dusman ha kirunar. Dawa ka UCPF ban snalin tiyat kejat, nalat umroy syabhai rembong. Lap ki pulit 1000 kilo tam ukenja, na kayeng bapuluk hatersat, syak kem kalong kami. Syong kirain kinong trei ke karkhana MCCL bandawas siu testa ya katulom. Bombiang kajing trekam kenduk ke KSU ya UBM ke MRB Sainduli. Kisamla ki pedang ya ke BJP Hamegalaya ong Ubernat. Kendiat ki khubor nang ni. Kela depe lai teli ki dukan hanong po, suba basyak thang dusman ha kirunar. Lai teli ki dukan red ha downgrade nong po, kila kemding kensan mentah ha kapor lai beje aim step. Barok lai teli ki dukan kila julor jurba. Halor kani kitrai dukan kila penpau ya kajing songsi ke bakrau halor katai kajing ja. Bat kila subajur bakila syathang dusman hakirunar hadien bakila dap bantu na kitai kidukan jongki. Kila sngau lingo kumno kitai kidukan kencuplu hakaporlai beje step namar kidai tang kidukan dikwai deso bat nalor kata kidai ru kidukan kibamju pendan kambor elektrik. Henry kisat pendan kam tang daka solar. Kila penpau ru balada katai kajing pelu kadai na ka boarding elektrik kamdai setia. Nabaha kitai kikenta baja katai kajing pelu om syam ladon boarding namar ka boarding kame hadu kapor nyo beje aim step. Dai halor kane kanong rem kabalapen subajur di kitrai bakitai kidukan jongki kila syatu dusman hakiri runar. Habaya dai bat katai kajing ja bapelu kitai kidukan kitrai dukan harengkat kibor senong kilabu daka I hajar hanong po police station. Hakaju ru kapor kila kentu ya kibor pulit baki dai ban simkhia ha kaban tokit. Namar katkum kajing sisya kalong baki dukan kibadon ha katai kathain bun sin ki jusya prong man la kapor. Sa kane ka khubor. Klat away ba accident hasurok lang kerdam. Mentah kasngi ha kapor kumbasau baje ay no phai sngi kawai ka kali maruti alto kabadon ya unambar kali ML Shpau C laisau arsau kala lait bentenra ya katrok thli kabakiu na pun usla shalai lengkot ha kawai ka jaka halang kerdam ha kane ka jingja unongnya ketika kali red ulah klat no hasen kadbaki wai pat kila men saujur katkum ka khobor na ki pulit la pentip baha kane ka kali alto kabahiar na lait lengkot sapun usla ki syongsan ngut kirang ba katkum ka jinge thu kinong syong kali kilaong badai namar balapen hairstyle pelat ya kakalirit. Ya kakerteng baklat bat bamensau 4 yok setia. Sakane kawai ka khubor. Penjanai syua ya kaktian khasi. Sa penrung ketian Japan. Ong ka KSU Nehu. Ka khasi student union KSU Nehu unit. Mentah kasngi kaladawa na ka sarkar jala. Bat na ka skol ba Nehu. Badai ban penjanai syua ya kijing puli ki baladon lupa. Han Nehu. Syua ban wanra ya kaktian Japan. Habakran sekilat patai khubor, Presiden ka KSU, usam laban lum langrani, ulaong bakaseng kam persya ya ka jingwanra ya ka ketien Japan na benta ka puli puthi. Henry uladawa, badai ban penjanai bat kentu syua, ya ki departmen baper ki baladon hanehu. Ulaong, baya menta ka nehu kamdon, ya ka MCA, ka MSW bat ki weiru. Ula banjur ba ka nehu, bat ka sarkar jela, ki dai ban pensyai bha kinu ki departmen na nehu ki bamdon kamsyu, ya ka CUET, Common University Entrance Test. Sa kane ka khubor na unong sanhima na kajing penlip ding lap penban 1000 kilo ukenja na kayeng hatersat ki pulit ka is khasi hills ki baladon keti ban leit penlip ya kading hakawai kayeng ka badon hakasinong tersat kila lap penban ya ukenja bahadu 1000 kilo na kata kayeng katkum kajing tip bala ai da USP ka is khasi hills loong bahaka khatlai trik jeliu arhajar arfuar hakapor kemba fresh teng menstep ki pulit ki layo jing tip bakaladon kajing ing jong kawai kayeng hatersat hadin kata ki pulit katanat fire and emergency service kila leit marmar bat kila la bantem no ya kading hakapor bala penlong ya kajing tokit hakata kayeng ki pulit katanat mangap kila syempen ban baya kamala bahapo du jong kayeng la pendan kam banbu ya ukenja da kajing erap ki pulit ka ANTF la kurup no ya uta ugenja ubadon hadu iway not iway point ndriu san kilo habaya dai bat kane ki pulit kila penrung deka kies hatanat mangap hapo ki kindon ka NDPS Act nalor kata hakabaya dai bat kajing lap ya utai ukenja ki pulit kila kemno ya kawai kabriu balatip kerteng kum kakong junita nong bet sapos nem kerta
Na kaliang ki pulit kidang penlong ya kajing tokit ban lap din syu saya ki weipat ki badon ketilang ha katei ka kambe ai. Sa kane ka weipat ka khubor na mapor. Da ki phaulak sa lute ka dukan mobile hamat pran. Om trekam ka CCTV sarkar. Tang ka wei ka CCTV ka balong hasor syulong. Kinong tu nong lute ha ka step jong ka sngi baar kila prong bat kendang ya ka wei ka dukan de mobile ka badon hamat pran bat la suba kajing satu ki mobile bat ki wei ki tiar kala ban poi hadu ka ar phaulak tengka. Kane ka dukan kadai ka bakerteng ka text park ka badan mar senda bat ka pariat store ha ka ba ka jingsha lute kala palat ya ka ar pulang. Haba persyang ban keli na utrai dukan uba ar pariat halor ka jingtip ka ba ki try ki yo halor kane ka jingja kilaya thu balayo jingtip anda kilawan play ya ka dukan ha ka por prasa phau men step ha ka ba kilayo i ya kane ka jingsha tu namar ka jingsha kendang ka jingkhang bat ka jingsa priang kitiar kitar hamadan. Ulayat huru kirunar kilatu tang ki mobile ki barem dor bat ki no ya ki mobile batan habala keli ka no teli ai ki mobile ki bala syatu ulayat hu kidon kembasan pau teli ai ki mobile basyatu kini kinong lute kila sailut ya ki mobile bakitu bat no tang ki senduk haba kelipat la ki bu na em ya ki kor CCTV ha ka dukan jongki na kaliang ki trayeng kilayat hu baha ka jing sisya ki bu tang ba kini kinong lute ki lara lut ya ki kor ki ba ka CCTV ka save ya ka dur ne footage kat ba ka CCTV ki ba labu da ki pulit kampat terekam setia na kaliang ka crime scene unit jong ki pulit kala poi ha ka tei ka dukan bat ka forensic team kila penlong ya ka jing jurip ya ka ne ka jaka ban pej pat tokit na ki snap ki bala paudak ha ka ne ka dukan henry na kaliang ki pej ba ki balayo i bat lap ya ka ne ka jingja kila penpa ko jing sngolungo kumno kinong luti kiyo bentuk na kane kedukan ha ka ba kadai ka badon hakmat surok ha ka ba kadai ka badon hakmat surok bat kamot pran kadai ka jaka ka bajudon ki pulit bat ki CRP wat ha ka por men medru halor ka jing bam trekam ki CCTV hamat pran ladon ki pulit ki bayathu ba om dai tang hamat pran henry ki CCTV kim trekam ha baro ka wei ka nong ba shlong lait no tang ka wei ka badon ha ki thanyum so sun ka batrekam khublei shibur ni phi baro ki nong sngap